Sa Syiem pat nakaliang jong i Good News TV ni ai U Blei yapi ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba ni ai ka U Blei step yapi baro ha ka ni ka sngi ai ngo U Blei wala don kat ba ni ka ni ka miet bat kerpang e wala pinyo ani ka ni ka sngi bat ka benta jong ka jing lani ka phang ya ka bangin pusan lyngkot ha ka ni ka step ka long shapang kumno bangin job ya ki Jingbishni ya ki jingpihun lani ka ba job ya ki Jingbishni but ya ki jingpihun overcoming envy but ya kani nga pensyong long rim naga kitab ka balingkong Samuel kalinong ka ba khatpra but ka dakhat ka ba nyo ki Ktien ki ba ongkom ni Samuel kalinong ka ba khatpra ka dakhat ka ba nyo but ngan Syiem tang ibenta iba khatdu jong kani ka dakhat ki Ktien ki ba ongkom ni usol ulapan yap yala ki hajar dia u David yala ki pau hajar hagawai ka film kabala ai kyrteng a medias uwei na kinong thao jingruai uba kyrteng u Antonio Silerio ulatem ya ka jingtem lani ka piano ka jong u but ulatem ya ka jingtem hagapor kabakit pediang buram ya ka jing wanrung ka jong priest lani ulingdo but ulatem ya ka sur ya ka ba u la thao but hagata ka film lapin i yo Antonio ubatem ya ka piano katba udang pediang buram ya ka jing wanrung ka jong tau priest lani tau lingdo but uni priest haborio snow ya ka jingtem da snow sup lani da snow hun mynsiem namar tip kadai ka a lani kadai ka sur ka ba kumno lani kadai ka jingtem ka ba kumno lani utem ka sur ka ba kumno jong kanu ka jingruai but kum tau ni priest da snow tanat lani ya da snow sup mynsiem ya kadai ka jingtem namar tip kadai ka a but kum tau ula kali no Antonio uang ngam kan mau ya ka sur jong ka jingruai ka ba metem Antonio hapdeng jong ka jing snow bitar ula temno na kawing ka sur jingruai but ula ong what about this kumno siya pang gani utaw priest utang siya snow ya ka sur ula kan mau ya ka sur jingruai but ula ong you Antonio uang I don't know you wrote that ngam tip babiday mapi ubala thao ya kata lani ngam tip babi thao mapi ya kata Antonio ula juba uang ya kini Ki Ktien I didn't that was Mozart day mga kani kabala thao daw Mozart kibapit ya kani ka film kiyo i ya ka jingpihun kiyo i ya ka Jingbishni ka jong Antonio yung Mozart kaba haba ki sur jingtem kiba ki sur jingruai ki jong u ki khamla but ki khamlong popular ki khampau bani ki jong Antonio but lapin iru haga ni film yo Antonio bo ya dan benta haga jing penyap lani haga jingyap ka jong u Mozart but kani ka film ka yathu ya ka jing pihun ya ka jing bitar ka jong Antonio haba ki wei ki kham sngotanat ya ki jingrai ya ki jingtem bala ki jingtem ki jong Mozart ki khamlong popular bani ki jong u haga Bible ru ni Syiem ya ka kum kani ka jing yathu hadin bo David ulapan yap yo Goliath ki Israel khamtam ki Kynthei kile rai but kile power but kile ong kat kum kani ka jingbu jingtho haga kitab ka balingkong Samuel kanong ka khatpra ka khat ka banyo kita ki Kynthei kile rai but kile power ki ong sol ula penyap le ki hajar but David ula penyap yala ki pau hajar but abo Syiem sol ula yo snow ya kata ka jingi rock ka jingi briu yo David but abo yo i baka nam ka jong David kala kham kraw banya ka jong u but abo ulayo i ya ka jingle kata ka jing le kampen snow to not satya yo Syiem sol but kala pendap yo da ka mynsiem jo ka Jingbishni da ka mynsiem jo ka jing snow pihun yo David
But I can shaping ke jongu yo dono ya ke kat. Ula persang ban penyap yo David. Ong ke kitab ke beningkong Samuel kalenong ke bakatra ngap agar kot ke pra bat ke kendai ke ong kum dia. Tiu soal ula bitar lep. Bat ke ni ke jingong dalam pen slow si yo. Bat ula ong how David. Bat ula ong how David kila ai po hajar. Di hanga kila ay tangki hajar. Sa yupat baun yo Henry setang kajing longs imhi. Tiu sol mula kmisian yo David. Nado kata kesngi artet. Kata kajing yo snow kajong im sol. Ya kata kajing rai, ya kata kajing power, ya kata kajing kentei, kibal ay nam yo David. Kalapan bitar, kalapan dom yo im sol. Bat kong uong sol sa kay. Yang ki ay tang ki hajar, yo David ki ay ki pawajar menta sa kay stang ke jinglong Syiem ka bude ban yo. Bat kata kala pen syaptin yo. Kala pen wanrang apo jong u ya ka mynsiem jo ke Jingbishni bat ya ka mynsiem jong ke jingpihun. Kumbalong u Antonio haga je ke jingruai. Haga bidei bat ki jingruai ngamun panong. Bat kumbalong u Syiem sol haga bidei bat ke bor. Ngiru bonsin ni jusha penshay ban bishni ban pihun habang yo i baki wei ki kambyang ban yangi habang yo i baki wei ki kamla ban yangi habang ki wei ki kamkiu ban yangi ngi judan ka mynsiem jo ka jing pihun ngi don ka mynsiem jo ka jing sngbishni ngi judan ka mynsiem ka bangimla ban sha baki wei kin kiu ban yangi baki wei kin kambyang ban yangi baki wei kin kam bit ban yangi. Bat ka makam so si kalong. Ban yele ban kran sniu syapang jongki. Lani wat ban le sniu nakabenta jongki. Habang iperhat syapang Syiem sol. Syiem sol ude Syiem ubalajit ujong U Blei. Bat U Blei ula penan kam yo Syiem sol. Lali pe aga kitab ka beningkong Samuel hagadkot hagalinong ka basipo kadkot ka benrio hadu ka benyo bat kadkot ka maarusaw. U Blei ula jit yo Syiem sol. Bat hindi ta mula jit ula penan kamru yo Syiem sol. Nirong imlay pan kilet. Ba U Blei u ay hangi. Iwei pa iwei yaki jing ay kibagkarpang. Kiba U Blei ula ay hanga banapi. U Blei u ay hangi wei pei wei ya ki jing ay ki bakerpang ki chongu ban u khot yangi da ka jing khot ka bakerpang ka chongu yangi wei pei wei kumba u ong bat kumba u pol wong ha ka city ki Ephesus ka nong ka ar ka khot ka shipo snap ko ong kumni ha ka city ka jong pol ki Ephesus ha ka linong ka ar bat ka khot ka shipo ka ong ye ki kintim namar ngilong kijing thao kijong U Blei namar ngilong kijing thao jong u balapelong how U Jisu ye kijing lepha ye ki U Blei ula kre lupa bangin ya haki sa ngang pulis si namar ngilong kijing thao jong u balapelong how U Jisu ye kijing lepha ye ki U Blei ula kre lupa bangin yo ya haki ay namar kata bangim day ban ay jaka ya ka Jingbishni ya ka jingpihun ha ka jingim jong a jong pi kum ki bangay ngim day ban sha bo baman un pen rong hapo jong a jong pi ha ka jingmot jing berkhat ha ka dono jong a jong pi kum ki bangay ya ka mynsiem jong ka Jingbishni ya ka jingpihun namar U Blei ula ay hangi ya la ki jong ki jingla ya lagi jong ki give ki U Blei ula kre lupa nakabenta jongi bangin yo ban yat yaki kum tangim dei ban pet ki wei ngim dei ban jori ki wei ngi ban pet ban yo i ka e ka U Blei u ayangi bat bangin penan kam hok ya kata bangin bishni bangin pihun ye ki wei pat wali ai jaka na mar kata ya ka Jingbishni ya ka jingpihun bangin yo jaka ka jingim jong pi ki bangin namar bangi tip U Blei ula ayangi wei pe wei yaki jing ay ki bakerpang to brain kurku yangi hagani ka step lima ini jingpuson ni lyngkot nagani ka Ka Ktien ka jong tungi ni pendam hagi jing duai
Nyango ya metrai na marga jingdar ringkat ke jome lembat ni. Mela ri, mela sumar, mela yalam, mela dang, mela ker, bangilong kumni ke bangilong. Ban nyango ya metrai bahap leng juga jingat lenti ke jongi ke bangi mat ya shibon ke jingale ke jing pensai. Henry don ya Ka Ktien ke jame ke bani kayangi. Kumno bangilak ban job ya ke jingale ke jing pensai ha ke jingim ke jongi. Ba ke step ru ko try be eat me ayang ya ke kubon ke Ka Ktien ke jome bakum ki banget kumno ngilak ban job ya ke jing pensai jo ke jingbishni jo ke jing pihun na ke jingim jonga jongi daga bangi pet ko kan rat be eat ya ke jing ai ke kerpang ya ke ba me mala ai hapok jongi om ko kan rat be eat bangin nujor bat ki wei pat bat bangin ai jaka ya ke jingbishni bat ya ke jing pihun ha ke jingim ke jongi yarap yang aning kong bat yang ilang barok ko try be eat banginang ban yad akalenti ke jome ka ba pin sngewbha ru ya ka man ka ba khoi ke jome sngau ya ka ba mo map ya ki pop ya kang ha ka kyrteng ke jome U Jisu ben Nazareth ni duai menta shri ki arta ba ki bam jukut ru amen